bon ki ba kelli yanga yakane ka wei ka jingli ngin le kumno lada ka ka be jongi ki yangi hato ngin le shaka sarkar ban pha pensitom yaki ngin le kumno ke ken ka bangi de ban le bat menta kasngi hakane ka video jonga ngani karne ka ka phang ngin le kumno lada ka be bathon jongi kin lene kin phet no nangi kibriu bunsen kimlong kumbangi perkhat iki bakin long namar bakibriu bunsen kile ya ka bakimon banle om ya ka bapimon yaki bakin le berkata kamlong kat kum ka jim perkhat jumpi kile kat ka bakimon banle lagalong ka babaha ne ka bosniu ngamla banong ngamlong monoro uban bishari kita Henry ka bangakwa pi bapin singo thu kalong ya kata ka mechanism jongkane ka system don ki bakwa banle kat kum ka jingkwa jongki ki ipi hak bastang ki thok ki syukur bar hak bakhaddo ki no yepi bat menta pi perkhat ka de yaki banyo ya ka jing saja lene ka punishment Henry kim shem la pengkhen ya ka no ko an lene ka law Henry ke pengkhen ke penkedia kade kata ka jingede hapleng ar telike mensem ki pendukut ya kata ka jing sngau tho jingmut hapleng arngut namar ba phila sngau tho bakla ya kata ka jing sngau tho jingmut misunderstand the understanding ki ong akten parang bun sen gi perkhat ba kata ka jingede leni kata ka jing sngau tho jingmut kalong ka bade tong ba em kamlong ka bade ngim shemlap hangnu ru latho haka history jangka porthe lane menta lane hakisi ki bansawan bakata ka jingede hapleng jongge arngut kan long kebacanai nginom lap dalele ru em oj don ki katu kat ningut ki bru ki badon kata ka jingseo ban long romantik bar ki sngo bakata ka jingede jongki kan long kebasisha Henry kan ongi pi om don rukum kata kan don bete kata ka jinge pher jumut hapleng ki arngut barabor Henry ke badon kami ngi ban le kan long ban pikir dari ban care shwa nalade pila ban biang kendai persen tamashi persen pi bakla kamut kala pat na kata daw pi di ban kemi bahaya ka pila ban ong bangala persang kat ka bangala ban pen bah Henry hakita ki wepat ki ba pisngau bakalong ka ba bahadu hapi kamlong ka ba bah hakipat ngasukwa ban pen singot hu ipi yakane ngamlong manoro uban bishar ya kata ka baro Henry ngasukwa ya pi ba pin singot hu shai bah yakane bakane kayat haga history jong bru nakirta bat kalong kumta bat kan yai long kumta Tika ka bangakwa ban pensengau tho ipi bakata ka jingade da lele ruem kam laban long ka babiang lane ka bacanai kan don bet kata ka jingepher ka jingem ka long kum ka to ka jing pasat bol pide ban nang bha ya ka ne ka skill shisen ngayo iya uwi ubru bakenting ya ki sandali ki bol ha ka joka por bat nga perkhat kata ka por uni ubru ude bandon kata ka skill lane kata ka jingla ban le ya ka ne ka kam lem kum ta kini ki bol kin sahap kum taru ha kata ka jingede jongi ngide ban practice bha kum no ban kenting ya kita ki bol ha ka jingem jongi nimla ban nyau shiliang ya kita ki bol ki bangi kenting Henry ngide ban khmi bha ya baro kita ki bol bon nangi ngi shem ya ke jinge haying hasam jingi inong ani tang manga marwe hi bale ya ne kam bat shet bat tiu bat sat bat klen bat le ya ki kam paro haying hasam ngam sula shu ban le ya ne kam ngam sula shu ban beteng ya ne kam ulok jonga ru ulaphat ngan le kumno tang ba phimla ban le ha ga jingi ne bat kane phimla ban bat yo pidi ban ba hi ya kata ka jingkia ya kata ka jingshon de na kata ka daw ngakwa ban pensngau tho ipi ya kane ka jingshisha bah kata ka jingede kanton ka jinge pair a relationship is a variable nginam la ban yo ya ka jingede ka bajanai namar la rafi kwa bandon kata ka jingede ka bajanai pedi ban i yo bayap padai na kata ka daw ki briu bonsin habaki sha'i marwai kumta ki jit ya ublei ban ya ubriu namar de tang bat ublei hi ngila ban yo ya kata ka jingede ka bajanai ublei ulong ubayasha lada hakata ka jimbon kam jangpi phim yekran bar ublei arsngi Henry hagasni ka balai lada fikran ya ublei un sngap yepi lada film kran lane film perkhat ya ublei shiposngi Henry lada fikran mau ya ublei hagasni ka bakhat we udang ne sa hajo lada fi bon kam ai haka jigim jangpi phiklet ya ublei laisnam sausnam bat lada fikran mau yu hakanu ko por haka jigim jangpi udang ne sa hajo unyai ap yepi kumta lada fikwa ban yo ya kata ka jingya dai ka basisha pimde ban jet ya ubru Henry jet ya ublei namaru ubru ulong ue ubala ban pher hakanu kono por pide ban ron rengkat berki barabor pide ban ngap yaki bat pide ban pendembej ya ke ka baki kren bat dai na kata kata bon baki biru ki budget ya kane ka lenti bat habaki sha kumta ki hun ban shong marwe bat ki IT ya la ka jong ka jikem jongki sha ublei namar kam mentoy ayu ban pensitom ya kita ki ba phet jangai na phi namar hagata ka jingele jong phi ban pensitom yaki phikut haka jing pensitom yalade in the process of trying to punish them we end up punishing ourselves
kile ya ke ke bakimon menle kabyang Henry mapi pimde banjit ya kata kelenti kila jit maki kila ban yo lok shawe kila ban yo samla shawe kade ka jingjit jongki Henry pimde ban le ki kam pelong stupid kumale maki pimde ban penjeklia ya la ka jong ka jingim jongpi la rafis ngau ba ka mensem jongpi ka pai pimde banjit ya ka lenti ka bajit maki namar omdon kiwe pat kibriu ki balaban penhun yepi light no napi namar la rafi pendap ya ki ki bapat haka jingim jongpi da ka ke bamde pin sakut haga jimpat berkumta kan jai peteng barkan jai peteng kata ka jimpat ka mensem bar ka danu jompi pi bon ki bru ki bapat ka mensen ki persyaman pendap ya kata ka jimpat ka mensem joki da uwe pat ubru haga jim jongki da ka jimut bar ka jing thumu ba kata ka jingim jongki kan salong ka jingim ka badap Henry M ki bakla namar ka jingim jongi kam la ban long ka badap kam la ban long ka ba complete da ki bru kan mau ya kene baka met jong pi kalong ka ka jing thau jong uble ka bala long janai lupa kane kade ka por ya pi ba haka jaka ba phinwat ya kilat lenti kumno ban pencita meki lani ka lat ka lenti kumno ban penkala ya ki Henry M kane kade ka por haka ba kata ka jing im ka ban bantit haka jing khang jong pi kala de ka por ya pi ban kmi kham jeliu ya ka jing im jong pi ban ya ka ba pencitom lani penkala ya ka jing im jong ki namar ka jing im kam la ban long kat kum ka jing mut jongi Hooj don ki por haga jingim jongi haga jingis ngodom bat ngishimpat nakalenti ke babakla haga jingim jongi Henry M wanam lekumta pen sababe arsya ban ya ke bab hikendu unta pen syam ya ka jing le ran kumta shim ya ka nikalat pan pendan ya lede sya ota unong tau jongpi nama rengkat bat u pen yo ya ka jingim ke bajanai ngin sai kendo ipi hakiwi pat ki video tar adu kata por blayon kurku ipi